khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban pynbha shuh shuh ïa ka jingai jingsumar ïa ki paidbah, u MDC ka Nongkrem Constituency u Bah Lambor Malngiang, mynta ka sngi ka 20 tarik u Nohprah u la aiti ïa ka kali Mobile Healthcare Service sha ka Nongkrem Youth Development Association. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u MDC jong ka Nongkrem u Bah Lambor, u la ong ba ka jingtrei shitom ka wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ki paidbah bad ïa ka jingai jingïarap jong u Myntri Rangbah lyngba ka Chief Minister Special Development Fund kan long ka jingkyrkhu ïa ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot ban ïoh jingsumar. U la bynrap da kaba ong ba ka koit ka khiah ka long kaba donkam na ka bynta jong ki briew bad ka jingdon jong kane ka kali kan long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah ka thaiñ hi baroh kawei. Ha kane ka sngi la khap ruh ïa u ribbon na ka bynta ban pyllait paidbah ïa kane ka kali ba kan trei bad ym ba kan sarang, hynrei ba kan ai ka jingshakri ïa ki paidbah, la bynrap u Bah Lambor. Na ka liang u President ka Nongkrem Youth Development Association u Bah Wanlang Mylliem Ngap, haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la ïathuh ba na ka liang jong ka kynhun kan sa ïashong pyrkhat kumno ban pynïaid ïa kane ka kali ban ai jingshakri ïa ki paidbah jong ka thaiñ. Bad u la bynrap ruh da kaba ong ba ka jingsdang ïa kane ka Mobile Healthcare Service ka dei halor ka jingtuid jong ki paidbah ban wan shim dawai na Nongkrem, dei na kane ka daw ki la shim khia ban pynurlong ïa kane ka kam. U la ong ruh ba ka seng kan sa ïatreilang bad ki doktor kiba wan sumar sha Nongkrem bad ruh ki doktor kiba trei ha CHC Smit bad ki nurse kiba trei ha kine ki jaka sumar. U la ong ba kane ka kali kan leit sha ki shnong kiba marjan bad kan kdup lut ïa baroh. Ha kane ka por, ha ka kyrteng jong ka Nongkrem Youth Development Association, ha ryngkat jong ka Dorbar Shnong jong Nongkrem Dorbar Pyllun, ha khmat jong phi nga sa ïalang, aiti ïa kane ka kali mynta shapoh ka NYDA. Khublei shibun. Kynmaw ba ka Dorbar Shnong ba nga kum u MLA jong ki don lad mo ban ïarap ïa nga mynta. Ïa ka jingtrei sngewthuh ba wan pyrshang. Ka shu sarong ba ka long mynta. Ki ong ngi donkam ïa ka jaka kaba ki khon samla kin ïoh ban pynlut ïa ka por ha ka jaka ïalehkai pawbha. Ong ngan pyrshang ïa ka. Hynrei nga shu sarong ba ka kam ka tyllun ban jin ban jingdon ïa nga ka kam ka ïa ka. Hynrei ka kam ka long kumno ka dei ka madan ka tip ha. Kyrmen ba ka ïaid dei suki pa suki. Nga ngeit skhem ba kan sa dei kan diam. Ïakren ïa u Bah Mungdih mar mar ka snem. Ïoh ha kane ka jaka ban ïoh ban buh ïa u nongrim nangta ban bit ban biang ki paidbah. Mynta pat kaba phylla ka long ba kaba kham phylla ka long ba ki MDC kim ju ïoh ïa ka Chief Minister's Special Development Fund. Lada ngi thoh 40 tylli ki shithi ruh ka shitom ban ïoh na ka scheme jong Chief Minister. Chief Minister u ai ïa ka fund kaba mang khnang thik tang na bynta ki MLA, ym ïa ki MDC. Hynrei pynlong ba stad. U buh ka jingkylli ïa nga u ong ba bniah ba kwah ïa kane ka kali. Kane ka dei kaba dei mynta tang ki MLA. Me ba dei kum MDC, bniah ba kwah ïa kane ka kali. Ka jubab jong nga ka long tang shi kyntien. Ba nga ka dei u briew ba kdup ïa kiba pang kiba shitom. Ba kdup ïa ki sem shiliang ki kum shiliang. Ba kdup ïa ki rang ïa ki jong ki. Te dei la ka daw ba wan ban pan. Lada ka long, ai ka long, lada kam long, ki long ka pher. Tang ba nga wan ban pan ban kyrpad. U ong phi rah ïa ka kot, u ong nga rah. U ong ai dei. Ba ngam shuwa ïa ki MDC ba ym shym ai kane ka counter. Ha u MLA la wanrah ki CM scheme ba bun ha. Kum MDC ba wanrah ki scheme ka office jong Chief Minister kam dei ka suk. Ba sngewtynnat ka long u sign, ba u sanction ïa kane ka kali. Bad dei ma nga marwei ba kmen ha ka sngi. Bad ynda nga pyntip sha kine ki paralok hapoh ka MIK, ong nga ïoh ïa ka kali. Ka mut dei ma nga ba kham kmen. Ba phi wan sha nga ong ba ym shym la ïoh ïa ka sanction ha kita ki snem. Ïa ka donkam ïa kane ka kali. Ka suk ha ïa nga ban ong ba ngam lah, nga dei tang u MDC. Ka suk ha shi, ka mut ka kut ka. Hynrei ka jingïatip kam shah. Kam shah. Khamtam ha ka dei ka kut ka khiah. Ong ha dei ba kane ka kali ka leh. Ong ïa kmen ka sngi ba thap ïa u ribbon. Ïa ba kham kmen ka long. Kane ka service ba kane ka kali ka leh. Dei kata kaba wanrah jingkmen na ka bynta jong nga jong phi. Ngim kwah ban thap ribbon ïa ka kali ha kane ka sngi. Ka kali kaba itynnad, ka kali kaba idon ka dor. Ba mynta ngi thap te nga thap ribbon, ba tang dei shisnem kan sdang kata ka kam. Kwah ba kane ka kali kan nang phuh, kan nang phuh shisnem, ka jingphuh jong ka ka mut ba kan ai ka jingshakri na ka bynta jong kiwei pat. Lehse kan dei ha kane ka mobile healthcare kaba mut ba kan dei man ki shnong, man ki kyntoit, man ki jaka kiba don, ba kan ïeng kumto, ba kan dei ban ai ki dawai ïa ki kam ki jingïarap. Kaba dei kata mobile healthcare service. Kiba bun ki nongïing hangne ha ka thaiñ jong ngi, ki ïing kiba duna, ngam ong kiba duk. Hangne ki wan ki ïing kiba duna. Lada dei ka kali ka ïing shapoh Ïew Kynti, ha jaka ba ki nong Ïew Kynti ki hap ban wan sha Nongkynrih ban nud sa kawei kali, ban hap ban song kawei kali, lane ban wan ka kjat. Hato kam la long ka jingkyrkhu ba kane ka kali kan ïeng ha Ïew Kynti kan ai dawai, ba donkam ban ïoh ïa ka dawai? Ka long ka jingkyrkhu. Te dei namar kata, na ka liang ka jong nga ngam lah ban pynpaw ïa ka jingai khublei kaba kyrpang na ka bynta Myntri Rangbah Duh ba u sngap shahshkor ïa kaei kaba nga la kyrpad na ka bynta kane ka thaiñ, na ka bynta ka ïing ka jong. Ong khie ai. Dei ka pynkmen ïa nga. Jingdon shibun ka mynsiem ha kane ka por ba nga da thap shi thap ki bor barit, ngan ïai tlun ha syndah jong phi. Ngam don shuh ba heh ka song ban ai sha phi. Hynrei nga don tang ka song ban wanrah sha phi, da ba nga kyrpad ïa ki paralok don hapoh ka bor. Nong ai ïa nga khyndiat ba ngan rah ban ai na ka bynta ka ïing ka sem jong nga. Ai ïa nga khyndiat ba ngan rah ïa nga ban pyndap ïa ka jingkam ïa ka thaiñ kawei. Te dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, ngi sngewtynnat mynta ka sngi ban ong ha khmat jong phi ba ka dei thik kumba la plan U Blei ba ngan ïoh ïa kane ka lad ka kabu ban ai khublei sngewtynnat ïa phi na ka bynta kane ka Christmas ba ngin sa ïoh bad ïa u snem thymmai ba sa wan. Ba Christmas kaba suk, kaba kmen na ka bynta jong phi baroh bad kumjuh i bym shym la lah ban ïadon hangne. U snem thymmai ban long u snem jong ka jingkyrkhu, u snem ban long u snem ba pahuh pahi baroh baroh. Ban lait na ka pang ka shitom, ba phin lah ban pynlong ïa ka kam ban pyndap ïa ka jingkam jong ki khun jong ki ïing sha. Duwai lem jong ka jingïohi, kine ki kam kiba ngi kit kaba na ka bynta ka kam kaba U Blei u la shet ha nga. Nga shu ar bnai thik mynta ngin don sa ïa kane ka jingïaleh ïa ka election shapoh ka District Council. Nga ïeit ha ka jingstad jong ki paidbah ba bun. La ki bit ne ïa nga ba ngan long kumta ba ngan stad jong phi. Kam dei ka nai bor. Ka mynsiem ba pynbuh lem ka jingduwai ba kum ki nongïalam ngin nang lah shuh shuh ban ïaid shakhmat ban kdew ïa la ki ktien. Nang ïoh shuh shuh ban buh na ka bynta ban ïada ïa ka khyndew ka step jong ka ïing ban pynshai. Khublei shibun hangne ka janmiet. Ngan ym ïoh ban shong snem pyrthei ka daw ka long ba hap ïaid sa kawei ka program kaba kyrkieh bha. Ïa ba ngi hap ban pynbeit ha ka por 4 baje, nga pan map ïa phi, nga hep rangbah ban ïoh ban shong snem, hynrei ngin sa ïoh biang ha kine ki por ban sa wan. Shano ngi ïaleh, ngin hap ban ïatylli hi ïa phi ha sdang sdang. Ba ngin nang ïakynduh, ngin nang ïashem na kawei ka por sha kawei ka por. Ai khublei biang ïa ka jingïatylli ban pynlait ïa ka por sha phi, ki por kiba lyngkot kiba phi bud kam ïa ka snem. Phi pynlait ïa ka por kaba kordor. Khublei shi hajar nguh, khublei kyrkhu na ka bynta jong phi, khublei bad ki R&D bad ki ban buh ban phi. Ngin sa ïakynduh. Nga hep ka message jong nga kane ïa phi ha kane ka por. La don kano kano ka jingduna kaba ngi lah ban ïasyrñiam, nga long ba kloi ban ïashim bynta lang ban pynlong ïa kane ka sngap ka jop. Lawat dei tong i bor i barit. Jingïasyrñiam i barit ki ai da ka mynsiem ka long kum ka duk lypa kaba ngi ïoh kata. Te dei namar kata ha kane ka por, ai khublei biang ïa phi sngewsih, khublei kyrkhu, ai ba ka Nongkrem Youth Development Association, kumba ka la ju trei na ki por sha ki por ïa ki kam kiba bha kiba la wan ban sakhi hi, ta ki khmat la jong. Ki kyrmen skhem ba lyngba jong ka jingkwah jong phi ban nang pynkhlaiñ ïa ka kyrpang, ban ai ka jingsakhi na ka bynta kiba bun baroh kiba don ha kane ka thaiñ. Khublei ryngkat nang khublei shuh shuh ka la kyntien na ka bynta jong phi. Kyrteng jong nga dei Wanlang Mylliem Ngap. Bah Wanlang, phi lah ban batai khyndiat ha kano mynta phi la ïoh ïa ka kali, ha kano rukom phi donkam ïa ka kali, doktor phi donkam, ki dawai la don, phi leit sha shnong thaw, ha kano rukom phi leh, ki doktor phi leh kumno mynta? Te ha kaba nyngkong nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba dei lyngba ka jingïalam lynti ka jong u ba ngi lah pat ban pynlong ïa kane ka jingangnud ba dei jingthmu jong ngi kum ka seng kaba ngi la angnud naduh snem 2020. Bad haba nyngkong nga sngewbha ruh ban ai ka jingkhublei kaba kongsan sha u Honorable Chief Minister Shri Conrad K Sangma lyngba ka jingsngewthuh ka jong u ïa ka jingmut ka jingthmu ka jong ngi kum ka seng haba ïadei bad ka jingsdang jong ngi ïa kane ka mobile healthcare service. Te ïa kane ka mobile healthcare service kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la lah shuwa ban seng ïa kawei ka other healthcare service kaba don marsyndah bad kane ka seng ka jong ngi ha ryngkat ka jingtreilang bad ki, kaba ngi la lah ruh ban ai ka jingshakri khamtam ha ka por jong COVID-19. Bad hadien ba ngi ïohi ba don bun kine ki shnong kiba marjan marpa ki dang don shibun ki jinglad jingrap haba ïadei bad ki dawai ki dashin, ba bunsien ki ju wan ban ïashim dawai shane shano hapoh Nongkrem. Namar ngi hangne hapoh Nongkrem ngi kham ïa bun kiba ki doktor. Te kumta ngi ïohi ïa kata ka jingeh ka jong ki kaba ju ïakynduh na ka por sha ka por. Te kumta kum ka seng ngi shim ïa kane ka sienjam ba nalor kane ka other healthcare service kaba ngi trei ryngkat bad ki, ngin pyrshang ban leh noh da kane ka mobile healthcare service ïa kaba ngin ïoh ban leit sha ki shnong kiba marjan ba ngin ïoh ban poi sha kita ki bym lah ba kin poi, no, to reach to the unreached. Kaba kane ka kali ruh kaba ngi shim ka dei ka, ngi lah ban ong ba ka dei kata ka open arm project kaban kdup bad kynthup ïa baroh khlem da kheiñ bad ñiew shiliang ïano ïano ruh. Te ha kane ka haba ïadei bad ki doktor ngi don, lyngba kata ka other healthcare service, ju don ki doktor napoh Sukpaker bad ki don ruh ki sister napoh kane ka sub center hangne hapoh shnong ka jong ngi, bad kumjuh ruh ngi lah ban ïatrei ryngkat bad ki doktor napoh PHC Smit bad kiwei kiwei pat kiba dei ki doktor hangne hapoh shnong jong ngi kaba ngi ju la dep ban ïakren bad ki ba kin ai lem ka jingïatrei ryngkat bad ngi kum ka seng na ka bynta ba ngin lah shuh shuh ban ai ka jingshakri kaba janai bad kaba kham paka haba ïadei bad kane ka kali kaba ngi la ïoh lyngba ka CM Fund. Hato kane ka bynta ka jingthmu ka jong ngi ïa mynta ngim pat lah ban ong, ngin hap ban ïa shong pyrkhat bha ka da ka committee. Namar ka jingthmu lehse namar ngi hap ban peit ruh ïa ka jinglong available jong ki doktor bad ki nurse.